ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka lintia jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Kakinhon kinong thok kubo na Riboy District lapin pau ka jing kindit ka bakraw ra ka jing klat no kindit jong ba Ronald CM ha ka step ar pu atrik uno pra arja ar pulai ubade unong thok kubo ubotre ba ka kubo ka Shillong Times na West Khasi Hills District. Kum ka kinhon kinong thok kubo na Riboy kidap da ka jing kindit ka bakraw banyo skong ba Ronald CM umdan shu ha ka ni ka slaper thei na ka jing ban jong ka jing shitom ha ka met la kum bakat tu kat ni pot ba ka jing klat no jong ba Ronald ka de shisha ka jing du nong ka bakraw namar uday uwe ni kinong thok kubol ubadan ka minsim ka jinga trailang baki para nong thok kubol ubala shakri khamslam ha ka kam kinong thok kubol na Riboy ki pharu yo kurwa sngolam shika yeng ka sem jong ba Ronald im sha ikurem ba chiki khon ki kti ringkat ki jing dawai bu blei nong bu nong thau un pentingen ya ki bahing bahasam ki blama ka jing thang ka minsim lo ka jing du no yu rishot jong ka yeng ba ba ublei un a ya ka jing ja thaj bam jukot ya ka minsim jong ba Ronald. Mina kaliang jungka Riboy District Journalist Union dan ke penhun gino kubor na Riboy District ni penpau ke jing sukendit baga jing susi ke bakrau halor ke jing yo jing tip jing ya kubor ke susi ha ba wei na udkot nong kubor na nong stoin bade u Ronald Sim u lakhat na ke pertei tekene ke jing yo jing tip jing halor ke jing klat jong lapun kendit yangi kumgi paran to kubor bat ngidap ru dah kemesim jong jing Sofia jing susi haji shisha kumbolong boros kita hoj wala da de na nong stoin bat na Riboy ngidon kata jing ide ke bajan pa ngiju ya fliu jumut na kapor sikapor la kalong kinu ki kam gimana kintiu kum kita ki paran nong to kubor tekane ke jing khat no ju le ne ke jiyo jing tip ji ba khat no mentak stem kalau long syak kubor ga pen susi yangi kum ki paran no kubor ten nakal yang jongi kum ka Riboy District Journalist Union dan ne kan hun kino kubor na Riboy District ingken pau ke jing susi ke bakrau bat hakaju ka poru ni pha kata ka kubor solem syaki bahaying hasem sekmi ki pa khamtam kalong ikon kikti hoj let's say kene jingwan tap jong ne lo bedum hari ke semjiki kalong syak ta jing thang lane ke jing susi ke bakrau ha baki ladu no yo kun ane kum ki kun ladu no yo pa ane kalok ladu no yu Henry kum kata ka khubor sulem ngi pha let's say baki ni kai bero kide ki jing penyai be penyai renti jong tau nongbu nong tau tenak kalian ke jongi ngimdan na kiwi pat kikintin bankren la ne banong Henry kan ke jing klat ke ju along ke jing du nong ke bakrau om tangnya ki peran thok kubor na nong na West Khasi Hill la ne na po Shillong Henry kum mangiru peran thok kubor na Riboy District kalong ke jing du nong ke bakrau ingi namar ha ke jing lap ke jing siam jingi de wei na usamla bodon kata mesim mania trilang la kalong ha kono no kam tingi sodu shisha halor ne jing klat ju wala kaptaru ni pa eta khobor solem ma blei trai kan rat nong bu nong thau un ai kata ke pentengan ya ring kesem ya kalong ikikun made ke beit batan ai ba blei trai kan rat nong bu nong thau ba un ai kata ke jing jet haj ba bom jukut balese hoj wala dang imla shuban kindu lan ban ui Henry nginge scam ba Ronald udon kat batni hak ba mauru udang kerku kedo ingin nasalendat hak ba ki kam ki ba itreng kita kinlong ke bejom desa sisen ni penpau kata jing susi ke bakrau ai ba kamen sim jong Ronald sim kan yo ya kata jing jatai ba bom jukut hak ta ka khet ane hak ta ka jaka ka ba bleu la pengkrek terpang na kemta ju